Yo try. I could play a pibaro. Na Holy Redeemer Renewal Center Mawkhlam Nam Stoy. Ko himen ko para ngako ban nai ka jingtip ka bakam kerpangi pibaro. Kam ta me ki kon samla. Uni banai ngidon artili ki retreat. Kawe ka retreat ka bangi pelong kerpang na benda ki kon samla. Nadu katsan tarik janmi. Hadu kathenyu tarik janmi. Kene ka long retreat residential retreat. Naga benda ki kon samla. Kiba kren kasi. Bad kane kalong retreat kabangi pelong gerpang naduga por bangi don kane ki ying batimai bad ngakot ngavere pi ki kun samla banwan chimenta kane retreat kalong chimmen do ya pi hagaliang jong men siam kumjuru hagaliang jong baraki kamgi jam jompi ngi shay yu Jisu dan ko bon mut ki kun ki bawan retreat haba ki tre ke ba ki late apply kam baro Jisu dan ko ya pi te ye piro un sa ko hagane retreat ngidang duai pen kare na benda baro ki bawan retreat kat ke bayo kanega video snga share lem bad ki para samla pinslore ke para samla bad wan shimenda bad kanam stoin kalonge jakka ka bas motena kito ke bambat boyru kilaban wan namar kabba nangshit ki bai pat ki jakka hangne kalang kampungat idon tang kat henry degree celsius jingshit mendaro bad kumjuru idon sakawai pat retreat kalonga retreat pentecost Jimben krena benda ka Pentecost kaban Sdang arpulai arpusta tarik ngidon ganega retreat hapdeng ganega retreat ngidon ru ke jimbe meet Pentecost akas ngi sai jai nadu hindri baje jan meet khadu khadar baje meet jan meet nangda ngidon ru iaka ngi convention Pentecost akas ngi utrai snga pen diplam yekiwe wan yamad yaw Jisu wan yamad wan yakendu wan duai ban ngi wan mane yaw Jisu ba pin Yomar Chisha Yaw Jisu. Kane kalonga jimbendip kerki api baro snaba bendip lam yakiway sawan chimendanga neg retreat kito ke bawan retreat pilaban I jingdip yangi pindip yangi pilaban register ro lembaga mobile phone jongi kabang idon ro haga YouTube but kumjuru ngidon ka vlog HRRC vlog pilaban register haga ta ka doru gila bu yak link Jisu kerko api baro naga bendaga neg retreat snaba duairu naga benda Baharo ki samla ke bawan kerleng naga benda ka neg retreat mulain kerko Simply wise ramas fui no bar laispa sa fula Ngomu yaw Jisu naga benda ka jingai ka jingkarku baro ka baulate se halo jungi nginang trang shushu naga benda ka jingkarku ka jungu hakane ka mas Bakhuid badngi IT ka jingdumu shime jungi duai kar pangru naga benda ka Bible Convention la shai ka sngi baro ki briu ki bawan shimenda ki bapange ba shitam bakin ya board now Jisu duai ru naga benda ka retreat kerpang naga benda ki kun samla haga Taïew banwan katsan kat hindri kat hinyo tarik berkatwa ki wan sahang ni kini mahat shisha yaw Jisu haki kam ge jam jongi haga pule ke putti jongi haga jingim men siam jongi bakin light naga jinget jing sausi ki jongi kat bagi snap ik tinu trai ni buker pang ekene ge jing tomo ha kerteng upa baru kon baru men siam Bakhuid
kajinga jungo try jungi Jisu Christ bat kajingi jungo blay lem bat kajinga sulak jungo mensim Bakhuid kindon rengka bat pi barom ko himen ko para tong in sangesh por ban pan map nagabenta kijing duna jungi jingkhlai jungi ki pop jungi inang yesngo na kajim pulay na ki kam jungi apostol pangide ben yamir jingmut para bor badu mensim Bakhuid kabangi lab ikijinge kijing shitam kabangi ngob ha kapop ngide ban wan pai biang lemba kijing rap chung men siam Bakhuid nginam pan kabor chung men siam Bakhuid minda bandu biasuk padu blai Jisu bhai map yangi sait kud yangi na kini ki pop bara nga pla how blay badan bhar bara but happy ko himen ko para bangalale pop shibun e da ki jim parakat da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ki jingle pala janga da ki jingle pala janga da ki jingle pala bakra e janga na markata nga karpadi ka Maria Bakhuid kabayaysa ka teisoti ya ki angel wa kirikoi badia pi ko himen ko para banduwai na kabinda jonga how try ublay jongi ublay badun bor bada uni sene yangi badandala mapi ki pop jongi uni alam yangi shaka jingi mbam jikut amen try can rako play his nginia duwai nagabinda baro ki jing ang nur jambi nagabinda ki ba pang ki ba shitam nagabinda ki ba tolot bar nagabinda ki ba sngaw kudlat ba sngaw jinjar nagabinda ki ba sakama duwai nagabinda ka Bible Convention da shai kasngi ba baro ki ba wanshi minda hagane convention ki niya jingit ka jingkar ko ki jingko ay jingkiya kumjuru nagabinda kas retreat jongi kon samla haga Taïew banwan to ai hangi ko try ngi karpar ba en penya de dur shisha yangi ba ke jingma ya Paskha ba kita ya ke bangi rakhe daga jingamen kinyada bat penim yangi daga bor ba yaine da utrai jongi Jisu Christ kon jame uba im ba sansha renkat bat me haga jingelong kave jongamen sim Bakhuid ublay junam la junam amen kajing pelen ki kam jong ki apostol ha ki to kisngi kalalong ka ba ibet ha ki apostol bat temen kisan lambat ka balang barok ka way ban jet akirang ba na pedeng jong ki baban paya ki sha Antioch rengkat bat u Paulus bat u Barnabas kila pai u Judas ya ubalakot Barsabas batu Silas kirang baba pau khmat hapadeng ki para banget lambat ke ne ka shiti harum ki para banget ki apostol bat temen kisan ki ai ka jing khublai ha ki para banget ki bana ki gentil ki basyang ha Antioch ha Syria bat ha Selisha na marba kilayos ngaw padon katokat nengut ki brew na padeng jongi ki bapen kulmaria pi da ki ten jongki
da kaba pen kuslai ya ki jung mot jung pi wat langim syam lap tha ya ki kala ibe tengi ha ka jing kan du lang pan jeri kirang ba pan pa ya ki syapi rengkabat ki ba ite jong ni u Barnabas ba Paulus ki preu ki bala kendo yala ka jeng em na ka banta jong utrai jong ni Jisu Christ te kumta kila pa syapi ya Judas ba Silas makin ya thu api dala de ya kiju ki dakakten naba kala ibet ha umen sem Bakhuid bat hangiru ban ompen kit happy palat yakine ki badon kam bapin ken dia nakata kebala terwa haki bleitau bat nakasnam bat nakata kebala penyap da keba syukarwat bat tokia nakarukom ya poika bala adong ladapi sumaria lade nakine ki pinle bahashibun kublei shibun kumta endala pa ano yapi yaki kila let hier sha Antioch bat haba kila lumlang kirunget baro kila ay yaka shiti haba kila pule yaka kila sngau kemen na kebenta ka jingpen shlur kakten jong utrai Isongo yaule. Sam punyo nomor nyuspa sampulai. Nyuspa sampulai. Fon baar kan reunio terten. Utrai undon rengkad bat pim kajimpuli na ka gospel Bakhuid kat kum u ia anis u Jisu la ong hala ke senran kane kalonga hukum jonga bapin ya id markelia kumba ngala id yapi don ga jingid kabakam kraw banyakane kaba ubriyo ula bandon
ba ubriu u aiti yala ka jingim naga benda gi lokjong pilong gi lokjonga lada pile yakaba nga hukum yapi ngam kochu yapi ki shakri namar u shakri umtip yakaba u kenra jongu ule henre nga kot yapi ki lok namar kat yakaba ngala yosngo na upa jonga ngala yatulut happy pim shimla jidianga henre nga ken ngala jid yapi but ngala tung yapi ba pindup late but say uso but uso jumpi undup yai sa tegunda kat kaba pi pan na upa haka kertang janga unayaka happy kane nga hukum yapi to ya it markaliang ka gospel jong utrai Jira yami ku Chris. ko himen ko para bayit ha utrai Jisu Christ u Jisu udang iai beteng ya ke jingi kai halo jongi kumno ngilaban long ki bas iso bandup long ki bas iso kalonga jingang nu jongo Jisu nani bale u Jisu u jidi yangi bangindup long ki bas iso kabamot ban seizo haga jingem jongi ne bandup long ke ba pen seizo haga jingem jongi ni don kam ya kane ke jingji du Jisu u Jisu la jid yangi bara bananda ngidang puson halor kane ka benda kadba u Jisu udang shinti lot ya ga jingem jongi kadba u Jisu udang ialam ya ke lindi jingem jongi ngidon ka jingjid kerpang jong Jisu ha ka jingem jong but ladangi puson kambinia ya gane ka jingi kai jong Jisu Christ ngila ban yo i u Jisu on kumno ngam ken chu ye pi shakri henry ngan ken ye pi kumulok ngan ken ye pi paralo jong minda kane kalonge jingi per ha ka jingi mensia shakri kabamot shakri udon hapo ka jimpeit jongu kenran u shakri u pindep ya ki kamera u shakri utip kie kita ki kam ba ude ben pindep badu pindep ya ki kamera kat kum ga jinglajo enda u ladep pindep ya ki kamera kemen ne usno hun ngaladep ya ki kamera jona henry u Jisu pat uong wat nam sa ha kata ka jinglong ba pindap ya ki kamera henry ula om pide banlong ki log jonga paralog jonga kabamot na ka kamera sha ka jingkwa ban id u shakri uba pindap ya ka kamera jongu don jingit satya desi idru ya kata ka kam baule ule ya kata ka kam namar ka neka deka kam ram neka kam kaba pen kam di halo jomu lese kadba udang le ka neka kam udang knyumru hapadeng ka kam jomu lese udang knyum persha ya u kenran bela pen kam di ya u kata ka kam ban pendem lese unle ya kata kam daga jingdom daga jimbita don bun ge brio ki pendem ki kamera dalangi peit ha imlang salam don bun ge brio ki le pindap iki kameram dakaba kenyum henry habangi kelalong ulok u paralok jongu Jisu ngi le baro ki kam namar ngi don jingit ka jingkwa ban id kan pelong yangi ban pindap baro ki kam ka jingkwa ban id kadon ke jingkwa om desu kamera habangi don ke jingit ngitrang ayu ngitrang ban pen khlai ni kata ka jingede padu parlok habangi don jingit parlok barabor ngidon hapadeng ke connection
Ngi pinyade bat ki barabo. Baro ki beri ki badon paralok. Kitip kumno ki pen kalai ni kata ka jingade. Na ki posha ki por ki text message. Ki pa SMS. Ki text message WhatsApp. Let's say ki prolong video call. Let's say ki call ka voice call. Let's say ki pa ya kino ki kantin ka ba shomin siyam. Bad nangta ki pen bait ya ka sngi ya ka tarik ya ka jaka ban ya kendu kaka. Bale kidon ka jingkwa ban id. Kidon ka jingkwa ban ya kendu. Kidon ka jingkwa ban pen klain kata ka jingade bad ka jingid. Henry ushakri ubatre hapo ukinrat yenda uladep kam unum pa message kumne. Let's say unkili lanongan man trebiam dang donne em ki kam ban pindep. Galadep ikite kam. Nanda unong bye-bye. Lada don kam uang bye-bye. Ngan late no siya way pat kinran. Namar, kata ke jingade ke syong hatang haki kamerang. Enda ladep siyu tulap kalakut. Enda ladep siyu bainong kalakut. Henry paralog pat it nakabinta ka bainong. Nakabinta ka tulap. Henry it namarudon ke jingkwa ban it. Kaya ka daw kumno kaneke jingkwa ka poi Jisu ong namarba ngala GDP. Ka jingjido Jisu ka pelong yangi banlong ki ba sngongo banlong ki ba it banlong ki ba trang ban yaine hakene ke jingade. But Jisu ong tang haba don kata ke jingso tu hangi omde mangala GD au Jisu Henry Jisu la GD yanga bangandup long paralong namar ngan yaine ha ka jingit ladangam yaine ha ka jingit ngam la balong uba seiso Jisu ong bale u jid yangi bale u perlong yangi paralok kenamba ngindup long ke ba seiso ngin late ban pinmi uso so ayu so jong ka jingit nakata kadau Jisu la penkut ka gospel menda kasngi to i markeliam kai ka so jong une kane ka jingade uso jong kane ka jingade kalong bangiro ngin stang ban perlong paralog iwe pa jisin bangi perlong paralog badu Jisu ka kameram jongi kambat kut Henry ka jingade kan yai beteng jisin bangi don ha kane ka jingade ngin perlong group tendang kane ka long ka juk ngi perlong ye ka group WhatsApp group jongi jingduai ngirong idon kawai ka WhatsApp group jongi shikurim baduai ngila stang banduai kai ka jingdumo jongi ni yalong kawai but ki namaru Jisu id yangi tengi stang ban id ye kiwai ni stang ban kershani ye kiwai don bon jait ki WhatsApp group menda ki bruyuki they say don't do ki bruyuki shu na yaka WhatsApp group ban shu perlut ka yaka por jongi Henry don do ki ba pelong yaki jingduai don ki ba I mensiam iwa pat don ki ba penyalam yaki wai ki ba la ja lendi kai ka jingdumu ba ki kwa ban id markeliang ki kwa ban kershan lem yaki wai ki kwa ban I mensiam lem yaki wai ba lemba kanega dor kumbau Jisu on to id markeliang kan stang ban seizo hapadeng jongi ko himmen ko para ke jingkot kristan omde ben pendep kamera ke jingma jongene ke juk kalong bon gi kristan ki perkat bat ki snautu bakala ballong kristan ka bamut pendep ye ki kamera naga takada bon gi kristan jongi kila kelalong blem menta don bon gi kristan ki kelalong blem lada de Catholic ru ne kino kin hun kristan ru kistang ban kelalong blem namar kilong ki kristan pa pendap ya ka kameram nga lejing ya seng kalabiang ya ga kadegas ngi utrai nga hapan late no jing ya seng nga hapan late no jing ya seng nga hapan late no mas endang ngaladep ki kameram ngala pendap ya ki kameram but ka jinge mjongki ka kut ha ka jim pendap ya ki kameram kiba pendap ya ki kameram ki media Jisu kiba pendap ya ki kameram ki le ya kane namar ki don kano ka jingda wa ka ma jongki
But kinum roy haka jingim men siem. But nakataka daw larangi pe bun ki kristan ki stang ban tolot haka jingay. Ladade Catholic ne kano ka kinbun kristan. Kiba pendap ya ka kamaram kinum seizo. Kiba pendap ya ki kamaram kinum seizo. Henry kiba idiaw Jisu namaru Jisu ulog uparalog jangki kinlong kiba seizo. Tang hakene ki jingya de paralog ngilaban long kiba pin seizo shibun. Tang ladangi pinkalay jingya de ngilaban seizo shibun. Nagabinda man long kiba seizo kumbangala ngidi bandon ka connection yai beteng ya ka connection nagataka Jisu ang yai sabat nga yai ne bat nga kenamba pindup lang kiba seizo. Henry buon ki kristan minda kim ju seizo shibun. Buon ki kristan kilaya hakamen siem jongki nama kilong tangi shakri kiba pendap ya ke kamera ko himen ko para lemba ke jimpan shai jongane ke tin tongin trang balong gi parlog jong Jisu ai ba kandon ke jingkwa hapo jongi ban yidiaw Jisu ai ba kandon ke jingkwa hapo jongi ban yade ba Jisu ai ba kandon ke jingkwa hapo jongi ban yaine ba Jisu ban yaine ba Jisu ni don kam ban yajan ba Jisu ni haban duai ha Jisu kamen siem hapo jongi kadeven kende barabor ban yakendo yau kendrad ban handa ngin sastang banlong ki jomu Kris ni duai nagabindaga nagajingay Jisu baid karku kardo yangi yalam yangi naga jinglong shakri shaka jinglong paralog bangin sange ban pindat iki kameram henre ngin stang ban id yame Besiap hapo jongi kataga jingkwa lembau mensiam Bakhuid bangin numpin klasyu name lanoru. Enyaro ya utrai Jisu Christ. Amen. Kohiman kaparatong in playa ka jongi ngange How au bleu bor baro nong tao ka bening bakakendo padhau Jisu Christ pun pamarway jongo utrai jongi yau bela puna mensim Bakhuid yau bela kana ka Maria Tesoti yau bela shale bein hapopon Dios Pilatus la sanar panayau ula yap la tap yau ula khiyasha ki bayau haga Sngi ka balai ula mi pan ki bayau ula kiyo shabening usang shakamon ublay upa badon bor bara nang tao inwan pan bishari ki bayim bat ki bayau ngangid hau mensim Bakhuid haga balang Catholic Bakhuid haga jinge sila kiri kuid haga jimma pikipop haga jimmi pat kadok haga jingim bam jikut amen Laispa new kutai. Toya duai ko himen ko para baka jingkinia janga ba jampi kallang ka ba pediang khon ha ublay upa badon bor baro To try piting jing pinyani ki ti jong pi nakabata ki jing ro kapurang makateng jong ki jing utayangi pada kabalang pupui jong baro kawai. tos ngusene ben pen kuid ya kini ki jingai ko try ngi karpat but da ka ba me pediang ya ka jing terwa janga jingkinia ka ba
kenja mensiam to penjanai yangi banlong ke jing tarwa bam chikut khame dau Chris utrai jengim Amen. utrai undon rengka bat phim Reka batfi. to ken thiu yala ki donut Ikijiu yaki shau. tonginai ngu yautrai ublei jengim Rasong hok bat kajay. dashisha kalong kabashong hok bat kabade kadei ti jonge bat ka jim penim yangi haki por ba roben yaro yame ko kendran kenre kamdam hakene ka por ben yaro pindon burom shushu yame naba yau krisukun lambrot paska jongi lakinia namar habala pindu yakabarim la taut mai yakaparte kabala jot la pra badiaga jingem jongi la penba biang hau kris namar kata habala dap mia daga jinkamen paska kaparte baro kawai karza daga jingero yame ki bor benengru bat ki kinhu nangel kirwai lang ya ke jingruai jonga burom jame bat ki ya penbena klem sange Tongin trang na do katonut paumen sim baku dunia lam linti yangi bangin dup log gi paralog jongo Chris bangin don hapo jongi kata ka jingkwa ban idiawu jingkwa ban don lang badu Jisu ban pen kalain ike jinga de jongi bangin dup log gi basei so shibo dashisha melong Bakhuid kotrai katamei jong ka jingkoid barom namar katang ikarpad yame topen kuit pen kantang yakini ki jing tarwa jangi da ka pa ya umen siem jame kom ka umjer halo jongki bakin kalalong yangi kamet barkasnam jangutrai jangi o Jisu Christ hakapor baladino yavu badala kamons nobha ulapediang yaka jing shashitam ulashim ya upu pada kabai ngu yame ulakedia ya u badula ai halage sendran u om tushim bato bamna kane pi baro namar kane kalong ka medjanga ya kabanaiti nagabenda jumpi Hakaju keru kamendala la yabam ula shimya kakuri. Bada kabaingu biang yame. Ula ayaka halaki senran u om. Toshim batudina kanepi baro. Namar kane kalong kakuri jangas nam janga. Janga jutang batimai bad bam jikut. Yakaben penmi nagabinda jumpi. Pan nagabinda ki babun. Nagabinda ki jimmap yaki pop. Tolaya kane ban kan mau yangam. Kosnam bakardor jango Chris ta pen kuid yangi pen kuid ke mensiam hadim pen kuid pen koid pen kia ya ki papang gi bashitom bara yada yangi na ubamen kajimaya jongka jinge
namar kata ngi ke pen mendaya ga jingia ba ke jimi pa jungu ngi tarwa hame ko trai au pu janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi da ai ngwai dem namar mala new yangi ki babit ben yang hakama jamme bar ben shakriya me da ka bas ngi verit ngi kar padia me ba ngi ke be yo benda hakamet badas namu kris ngin long ke bela penyat le kawai da umen siem Bakhuid token mau ko trai ka balang jamme kabala priyang hasatala kaparte bato penjana yaka haga jingi rengkat badulia uppa Bakhuid jangi ubil badu bishop jangi bad bahar kiling do bad kiriniam token maulem ro yake himmen ki parashin rang bad kindei ki bela yotia da ka bakarmen yake jimmi pad badia bahar ki bela klat no haga jingi sne jamme top diang yake shaga jing shai ka kama jamme to isne yangi barongi karpadia me barengkat bad ka maria ti suti Bakhuid ka kami junguble who Joseph Bakhuid kurim janga ke apostol Bakhuid who Francis desires Bakhuid but baru ki rikuid ki bela pen swabhaya me pateng la pateng ngilong ki babit ben yo ben dalem haga jingim bam jikut but bangini ro but pen don boram me da ukun jamme o Jisu Christ davu lembadu badhavu kanlong hame ublay upa badan born haga jingelong kaway jungamen si Bakhuid baro kaburom bat ka jingero junom la junom Amen. Kohimen ko paratong in Dubai nakabenda baro ka jing tumo jungi Dubai kerpang nakabenda ka Bible Convention bat ka jing Dubai pen koit haga negasngi sa jain Dubai ro nakabenda ka retreat jungi kun samla kabangi perlong kerpang haga retreat center na dukat san kat hindri kat hinyu tarik haga Taïew benwan Duai na benda ka Pentecost retreat ha arpo sautari pakine baro kilongi program papin seiso haga jingim jongi beri ki bawad ya ga jingim mensiam kopa jongim ba ha benin kalong ka Bakhuid ka kerteng jame kanwan ka hima jame kalong ka mon jame ha kendau kumba ha benin tawai yang imin haga jimbam jongi ka bahara ka si batamap ini keren kan jongi kumbani rungi map igabeles niu yangi badwat yalam ini shaka jimben shai henrai to polite ini na kapasiniu to polite yang ingi karpad ko trai na jing siniu bara haga jing spoon jame to ai jing suk jing sign haga sni jongi krampa daga jing yarap ka jing isne jame hilai bara bona ka pop bangin yo jing da na jing jinjar bara kat bangi dang ap kemelendi aga jingarmen Bakhuid bad ka jing wan pa jung nom penim jongi o Jisu Christ Namar ka jume ka long kaima ka jume ka bor ka uram junom la junom Kotrai Jisu Christ me ubala on haki apostol jamme ka jingsug ngai happy ka jingsug janga nga ai happy wat pedigi pop jangi henry ya ka jingai janga balang jamme bad ha ka jings spoon jamme to ai haka ya ka jingsug bad ka jingat le ka wai kat kum ka mon jamme mame uba im bad basensha junom la junom Amen. ka jingsug kotrai kandon bara bo renka bat pim Rengka banpi dab da ka jingi do Christ tong ini ai market Hakami ukun lambaro jang oblay. Hakami bakit naga pop jang parte. Sukito kebala korsha ga jingkawai jang ukun lambaro.
Jisu It's no no ya me Namar mela kloy ban long paralo jongi Me perlong yangi i parlo jame Mela jade yangi ban long ge jame Kamda me lemba kani ka communion Bakhuid or communion men siyam Mela jade yangi ban wan ka po ka donur ka men siyam jongi Omde mangi bala jade yame Henre mela jade yangi ban shamsa ha po jongi Ko Jisu karku kardo yangi Ben klein boringi Ben koi ben gaya ke bapa ki bashitam Kadma mela wandrung ha po jongi Jisu venglo no ke jing jaklia bahara na ke jingim ke kiniang jang ke jimpang na ka met ka par jongi ya ke jing talat ke jing dona kabambiang nadu ka por ba mela taw yangi Jisu ben wandur biang yangi katkum ka sain dur jame ya ki inga sem jongi ki kon jongi ya ki bayet ba tain jongi bangin dok lang ki kon ke ba sei so shibot bangin don ka jingkwa ha po jongi Giron ka jingkwa ba ni dia me Jisu Onde ban shakri ya me Jisu ka jing shakri jongi memdon kam satia en rega jing il jongi ka jing ya ine jongi ya ka men siam ba kloi ban ya trailang bad me kalom ka ba konsan Jisu ai boring emenda ben slaying emenda ben koi ben kya emenda kam ta me kini ki bapang ki bashitam baro ki bashimenda agene ka mas bakoi banam te se ya ka jinga ek jingar ko halo jongi ai bagas namba kar doga jamaica nang side code yaki pangindop lang ki ba seizo hallelujah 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 Jisu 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. To nginia duwai. Ngelayo pidiang ye jingai jang jimaya bakentang bangi karpadrit kotrai bakita ki yaki ba ukun jame ula hukum yangi ban le ban ken mau yabu ken yarap yangi ban roy haga jingid da Ïukharist utrai jangim amen utrai undon reng kad bat pim blay badon bor barwen karkuyapi uppa badukun badumen stream Bakhuid amen yale suk ban pen bana ka kubar babha jang utrai daga jingim ka jompim.